kane kade ke benta ke bakhadu ha ke ba ngiyo snow ya kade ke benta ke bakhadu ngi snow ba ngim kwa shu ba kade ke khana kan kutna jong une ukhna nongkrong sha uklur uba tingshan sha ke perthai ngi tibba ki ba bun na phi ki ba snap ya kade ke jitu khana kendon ki ba kimla khlam da jaw ya ki jong ki umat namar ka jingtik jong kade ke jitu khana jong ulu khna nongkrong ubalele persha ya ke jingthan ke jong u da ba usu shat hasurok menta ula kelalong kum umau koridor ubala penkendet ya ka perthai situlup kane ke jethu khana ka bakhadu jong ukola lausan kala sedang kumne une ude ukhna ubashisin na ka jingthan ke jong u ula shat ha ki surak hanrei mentapat une ukola lausan ka kerteng jong u ka dei ka bala bananam hapo jong ka nongba kumta na ki kamra class sha ki school ba na ka jingyale sha ka jingjab ha ka ba ka jingya lenti ka chung udai uwei ubla ai ka jingkerman bat ya ka jingpen celur bat kane ka dei ka ta ka linnong ka ba khadu bat ula kiu kham sajrong ban ya ka ba menchwa lingba jong ki ba bon ba ki jinge ka jingjob bat ka jingmap kham palat ban ya ka jingjob bat ka jingem ka chung ka kelalong ka jingsha ya ki weipat ula ai ka jingkerman ya ki khana ha ka ba ki ba bon na ki kila mat kum ba ulamat kane kade ka benta ka bakhadu ka bangim la ban klat na kade ka jiathu khana ka bala sedang ha ka ba ulalong tang unong shat hanrei ka jingshai jo ka sngi ka pharnai bat ka la tingshain ru ha ki khrdop jong ki jingshai ha ka jaka pule ka jungu ha ka ba ki khna ki bala phong ye ki uniform ki bakhut ki la pendap ya ka madan bat ka jingrkhi ka jongki ka la sawa kum ki baje hanrei ha ka ka step pat ka long ka ba phla ha ka ba ukola bat ka amanda ki la rung ha ka ne ka phlau kawai pakawai ka khmat kala phai shaki da ka jing perta ula do kata ka de ka jing perta jong ki para khna school kasur ka jongki kala me kum ka jing perta don ka to kat ne ka bla thap khti don ka to kat ne ka bla krdam de ki kijat ki jongki bat shibon ki bla mare sakhmat na ka bata ban ai khublai kerpang yu kita ki de ki ju ki khna ha ka ba shisin ke liya pasyo ban ong ba lahatu une umdei uto ukhna ubajushat hasurap hanrei mentapat gilawan sakhmat da ke jingkman banyo ban ye kendu badu kumta ka dur khmat ka ju kola ka sau qur'ang ha ka ba ula ken mau yakitu kisngi ha ka ba ushong marwe kat ba urang bam jasngi ki to ki nongya pasyaw kila long kumba kila ot ya ka donut jong u da ka tari bat menta ka ju kasur ki khat ya ka kerteng jong u da ka jingsngau sarong ka amanda ka layat hasenda jong u haringkat ka senjam ka basngau klan haringkat bat ka jingsno ya ki kti jong u kola bat kala pasyaw ban ong pue kini ha ka bakhadu kila itho bat ngaru ngalatip lupa bakan salong bet kumni namar lakhai phi na ka benta kane ka benta hanrei wat la ka taru ka donut ka jong kola ka dei ka donut ka basnorit ula khlit ya ka khli ka jong u ubala dap da ka jingphu samrkhi bat ula ong khublei ya phi ba ro hanrei shamla penpau ya kata ka jingsngau sarong ka jong u namar ba udangken mau ya ka tu ka mit ka ba ushat hapo jong ka te ka jingking hagba shamla don uno ru batip ya ka kerteng ka jong u hapo jong ka kamera class haba ukola uyat hangta ki nong hikai ki yang bat ki penbana da ka ba kila ong ba to ngene pedang burom ya une uladu ujongi baro kawai ka kamera class kala ya thap kti biang hangta ha ka sin ka baningkong u kola ulos ngos ait mensim ya ka ei ka ba ulong ba shamla long tang uta ukhna surak hanrei ulalong ulausan ula don ru la ka ying kasam ulalong kum bala long lam kiwei bat ha ka ta ka shiteng sngi haba urichat ulawan ban shaw yaki na ka te ka school ula yang hajan jong ka ta ka khrdap bat ula pek da ka jing jar ha ka ba kum ka ta ka por ki khna school kila ker saudong yu kola bat ya ka amanda da ka jing thapkti bat da ka jingrkhi bat kila khatru ya ka kerteng ga jongki kumta u kola ular khi da ka jing sngorit ka amanda kala dap da ka jing sngo sarong ha ka jinglong ka ba jar bat ka donut ka jong richard kala ha ka ba kum ka ta ka khlip mat bat haba ki shong ha ka ta ka kali richard ula phai sheki bat ula kren ru ha ka sur ka ba jai ka jong u da ka sur ka ba jam khun jonga ka jing ai khublei phi menta ka sngi ka long ka ba sngo thyang shisha hanrei ka ne kam shamla long satya ka ta ka benta ka ba khadu bat ka ei ka ta ka ba khadu bat ka ta ka de ka jing bha jong ubru bat ka jing jit ka jong phi kumno ba phi de ban long
ka burom kam siam la don ha ka ta ka pan snget ka balabu ha ka khli ka jong phi hanrei ka dei ha ka jing snorit bat ka jing tresitom ka ba phen hap ban ra ha ka do nut ka jong phi kumta phim dei ban klet ban nang no philawan bat phim dei ban sange ban san ha ka ta ka ba ublei ula ai phi kumno ba phi de ban long u kola ula pek sepo ka amanda ka bat ya ka kti ka jong u bat ba ro arngut naki kila ko ngu ya ka khli ha ka jinglong ka ba jar jar shabar na ka ta ka nong ba ha ka ba ki kilame hanrei hapo jong ka ta ka kali jong richard kadon ka ka jing prkhat ka ba jilu hapdeng jong ki ba kita ki jingi kai ya ka ba ki kilayo kadai yaki bakan ra hagi sngi juga jing im ka jong ki kumta ka jing paki dulan jong u lausan menta kara dap tang da ka jing kman sudah ba ha ka wei ka step ka ba jar jar ha ka ba richard ulapen bana ya ka wei ka jing pen bana ka ba don kam hashwa ban kha yu kola ha ka ba ukpa jong u kendit ulawan ban ya kendu biang kumta u richard ulakut jingmut ba un shim ya ka senjam ba ula ban yada yu nu khna hadu si junam ngin sa penlong ya ka kum ka kam ka ba bhatam ula kren ya ka ne da ka jing snos kham kola phi philalong ukhun uba ik e ujonga bat menta ka an ka don kam ban ithu ya phi ya kata ba on om don manu ru bala ban weng ya phi hadin habut ka don ka hok bangan simno ya phi shaladi kumta kata ka kamra jong ka jing bisar kala dap da ka jing snokya bat da ka jing snapjar kumta kita ki nong tho khubor ki badon hangta kila tho step ha ye kata ka jing kran jong u richard ki nong ap hangta kila yang skam bat ka dur khmat jong u nong bisar ru kala long ka bajam u richard ula kran ningkong ha ga ba ka sur ka jong u ka long ka baskam u ne u khna ula ai ye ka khun ka jonga ya ka ei ka ba ka bor pisa jong gede ka perthai kan omla satya ban ai bat kata gede ka jing khi ka jongka une ulong ukhun jonga la hangno kumta ngayeng hangne om kum ubriu uberuspa ban pan ya ka jing sngosen ai hanrei ngayeng menta hangne kum ukpa ban ya thu hakmat jongka an bakan ithu ya ka ei ka ba ka jing ik kala dab ban rice kham kumta unong bisar ula phai sha ukola bat ula ong nangta phi pat samla kai ka ba phi phikwa kumta urendang jong ukola ula set sbak hangta bat hagaba kum kata ka khlipmat la ban kren watang si kentinru hadin kata da ka jingslur da ka sur ka ba khnyu ula ong ngakwa ban sa bat ka ying kasam bat ka amanda bat u richard namar kila jit yanga ha ka ba ka perthai kala ino yanga shadin ngam kwa bangan du yaki bat kendit ka amanda kala yeng kasur ke jongka kalong ke besai bat ke baklan une ulong uhman ujonga om dagasnam henry da ke donut kumta klamma u ngan om la ban yat kumba nga ngala yat menta kumta kata ke jing bisar kala dap da ke jing snapjar bat kata ke kamra kala sawa sasisin kumba sawa uperthat hakmat jong ka an ngashim ya ka jinglong kum ukhun ubapura jong u richard lawson ba nadu menta ka sngi shakmat une ukhna on tip ya ka kirtang jong u da u kola lawson udai ukhun ubala pinskam daga an jong u richard lawson bat u hemman ubala pinskam daga an jong ka amanda lawson kumta ki umat gila jaw na ki ngap jong ka amanda bat kala mare ban kedup ya ukola hagata kapor bat u richard ru ula kedup yu bat ula pasyo ru da ka jing snokta ba nadu menta ka sngi phila long ukhun jonga ba omdon mano kum hakipor ki baladap ba ki la ban shim yepi ha ka sin ka ban ningkong ha ka jing im ka jong u ba ukola ula snow ba ula long upriu ubapura hapo jong kane ka long ying ba semla long shu tang uto ukhna ba un shat tang ba un yo ban im hanrai menta ula long ulauson om da ka jing sngo sanai om da ka ba shu jar ringkhat hanrai da ka jingjit kumta ki por ki yat kum ki sla jong ki kat bat ke la pen phai wut ba ka jing shai ha ka ta ka school ka ba upule u kola de shu ukhna ubating ba un shong marwe
Henry menta uni ukna usyong hakmat jong ginong hikai. Bat kila kedauru ya ke kerteng jong u bat kila ongru ya u. Ba lada ukola ula ban mi na kisurak. Sha ukna ubas tatam hapo jong ganika kamra kelas. Kumta saka ipat ka jing aidau ke jong pi. Kaba pi pidang don ban ong. Ukola ula ban pulekot hadu kumba hagapor siteng senya menmit. Bat bonsin usuyap yok tia yalade hagata ka jing pulekot ke jong u. Hagaba ka klik ke jong u kala tia halor jong ka kot kaba u urang pelit. Ban pule hangta. Ka amanda kala syurki haba ka lap ye u menstap bahaga keti ke jong u udang bat ye ulat. Henry ke jingkut jingmut ke baskam ke jong u kam siam lalong tangkum ka kam biria. Uladap ban kular dalade ba un pun snow sarong ya ka doknot jong u Richard. Om tang namar ke jingshat ke jong u. Henry ha ki jaka pule ki jong u baro. Bat om day tang ma u Henry ka amandaru. Kumta kila yok ya ka jing i lingba ki ketin jong u kpa u jong ki. Kumta ka amanda kala thok ya ki jing yatu khana. Kala ai ya ki jingkuran. Ha ki jing yatainya. Bat ka blapin snow lengo ya uwei po uwei ka longba. Namar ba ka don ya ka sur ka baklan. Shisin ba ka ni ka khana kala syong ha ka jinglong jar ha ka wheelchair ka jongka. Da ka jing snow shifting haba ka yu i yano. Henry menta kala dab ban penbena da ka jing snow sarong. Man ka wei pa ka wei ka senjam ka ba nga jam. Kata ka day ka jing job. Ki para kelas ki jongka ha ka ba shisin kilia pasyo ban kuran banya ka menta kila sedang ban pechaka da ka jing snow tenat. Henry ka jing ya jong ki senam kam la ban long klem ki jing yale ha ka jing im ka jongka. Ki dang don katu kat ne ki kena school ki badang rukhi banya ka. Ula du tang bat ukun da ka jing snow senai. Uwei ukna ular rukhi bany. Ki wei pat kilia pasyo ba ka amanda kala job ya ka jing yatainya. Namar ka kerteng jong ukpa ujongka. Bat kini ki kentin kila ngam sepok. Wat la kala don kat kata ka jing syak kuren banyru. Ka amanda bat ukola. Kila nang san ha ka jing long klan ke jongki. Kumta kila nang kiu hapdeng jongki lingba jong kita ki jing syak kuren bany ba ro. Bat man ki jing syai ha kata kamit. Ha ka ba ka jing artatin kala pendap ya ka doknut ke jongki. Kumta kila ken mau uwei ya kata ka sur ka baskam jong u Richard. Kaba u laong ba ka perthai barabor kan tinju yepi. Henry ki jing job ki bakraw ken wan tang sisin yepi ba pin job. Bat kata gade ka jing trei ka ba jar sapo. Bat day ha ka ba kum kata ka klip mat ba ki satip. Ba kata ka khana ka jongki ka sedang nang ni. Henry Kim siam na long marway. Kumta ukola ulanang san hai ka renyang bat ka bor ka jong u. Bat kelas dang khot biang i u sasisin ba une uday tang uta ukna surak. Henry hagabakum ka ni kapor omshu da ka jingthan. Henry da ka jingsha penshoy. Don katu kat ni ki kena hapo jong ka school ka jong u ki bala ong yu u. Balai metro sitom kat ni. Haba mela im ha ka ying ka babit ka babyang. Ha ka jing sisha mela day ban lek kemen yala ka jong ka jing im. Ki wei pat kila persang ban ai jing mud jong u da ka ba kumno ban penjot ki ka jing im ka jong u. Da ka ba kila ong ba menta pila long u khun jong u lausan. Hangta ke lir khi. Pi day na ka pateng jong u briu u baruspa. Kumta balai pi perkhat kuslai yala day kat ni. Day hag ba kum kata ka klip mat ka jingmut ka jong kola ka lakhi. Ha ka ba u ula kenmau. Ya ka jingkriat haba usyong hatrai jong ki jingking. Ha ka ba u kenmau ya ka jingthan ba ya ka jingsat terha jong ka kepo ka jong u. Henry menta udon ya ka bam ka babit ka babyang. Ki jan ki babit ki babyang. Bat ka jingthya ka ba jam mup ka ba ap ya u ba unthya. Hatu ka long ka ba don kam sisa la daun pelaj no kendiat. Ka amanda kala itu ya ke jingkhya jo ka durkhmat ka jong u. Kumta ha ka ke janmit kat ba ki ke de songlang ha ke ne ke kpar. Kila sedang ban ya thu khana ya ki ki baladap. Kumta kala bo ya ke kti ke jong ka ha ka terpeng jong u kola. Kola phim de ban klet u philong. Phim syam lawan sa jengai hangne ban shubret kai ya ka buram ke jong phi. Kumba shisin ha ki sngi jo ka jing im ke jong phi. Philia le persa ya ka jing than dang ka ba phila shushat ya lade. Bat menta phila hab ban yang skam halade ban ya le persa ya kini ki jing sha penchoy. Hangta ka sadam jong u kola ka la jangan. Namar kine ki kintin kila sakut kum ki jing shisha.
ki balatit da umau kumta ulara yala ke jong ke khli ke jong u ula pha yala ki jong ki khmat ki jong u da ke jing snos kham nam sham la pinsap ai satya ya ka balada baro bat ula ong ngan burom ya ke ne ka longying ha ki sngi ju ka jing im ke jonga bat nadu kata ka sngi lada ki don ki nu ki jing pun shoy hawa ki wan ha ka jing im ke jong u kola ula rai ba un snap jar bat ba un yak bek shakmat bat ka ne ka de ka jing jit ke jong u ya ka ta ka lenti ka ba hadu kata ka lenti jong ka jing sngoret ka jing long biang por bat ka jing long klan halade bat wat la ka perthai ka persang bantan ye u shapo ula yak baik sakmat ha ka wei pa ka wei ka senjam ka jing im ka jong u namar ba utip ba sham la kit tang ya kita ki jing phos nu ha ka jing im ka jong u hanrei ya ka pateng jong ka ying ka bala yada ya ka jing im ka jong u komta kisnam kelanang yak wut bat hadin wei pa wei upun sisa ya ka ne ba ukola bat ka amanda kim sham la longsa tang ki khnarit ki sngi jong ki ban perta ha kata ka madan hanrei ka por ka bata ya ki bagi haban pendap ru ya ka exam ke jongki ki haban pule bat minat haga por minmit namar bagi thrang ya kata ka lawe ka pernai kumta ha ka we ka step ka risol na ka bata banrung ha kata ka we ka school kalami ka amanda ka la rung bat ka la linear ha kata ka kamra jong ukola bat ka ne ka sur ka jongka ka la perta da ka jingkman bomla ban batai da ka ba ka la ong kola snop ha ban check ya ka email ka jongpi kala perta da ka jingkawe ya ki kiti ki jongka kala batru halaga kti ke jongka ye ka phone da ka sur ka bakhnyo kumta u kola ula pli ka laptop ka jong u ki khmat ki jong u ula pen he ha ka ba u yo i ye ki kintin ki ba ong khublai shibon ba phi phla yo ban rung hapo jong ka Crownfield University kabade ka Faculty of Business and Management kumta ka amanda kala kemen bomla ban batai shu kala rinsit sharum shaneng da ka ba kala ong ba philayo ban rung hangni bat phin salong kum unong yalam jong ki nong khai kum I papa jongi hi hachwa bo kola unjubab ka amanda kala ra shajrong ye ka phone bat kala khiru hangta da ka jings ngo sarong bat nga ru kumju ngalayo ban rung hapo jong ka mass communication ha kata ka clip mat kata ka kamera kala dap da ka jingkman bat ka jingphu samrkhi bat kata ka sur jong ka jingphu sniu kala stang ban her ha ka jingmut tipurkhat jong kini ki arngut ki sipara bat ha kata ka janmit kata ka jing paki dulan jong ulauson kala stang ban dap tang da ka jingle kemen sudah ba kata ka kpar kala phalang da ki jingshai ki ba itanat ka jingkhi kala sawa hangta bat ka dur khmat jong urichat ru kala phalang da ka jingsngau sarong ha ka ba ula ra ya ka wei ka glass ka jong u bat ula ong khun jonga kane ka long kham palat ban ya ka nu ku ka jingjop kane ka jingsisa ka long ka dak kaba penhaban ya kini ki mau kurdan bat ba penhaban mat ru bon ki jing haswa ban pen urlong yeki bat ngas ngau sarong hadu kata ya kaba ngam don kentin shu bangan ong da kumwei pat ka jing im hapo jong kane ka school ba ka dei sa ka wei pat ka perthai ka ba thmai ya ukola ka ba mut ba ki don sibon ki bru ki ba chu snap ya ka jingkran ha ka wei ka kamra bon ken taw la haban syong ha ki jaga bukot bat khlam sange ki kam tho jing tho ki ba u hab ban pendap hanrei u kudup ya ki da ga jingkerman ban pet ru sajangai ha ga wei pa ka wei ki jingpule ha ga kam khai u da pensitom ban pule bnya ya ki da ga jing tresitom namar ga jing start ka jong u kum u samla u brada ban pen khre jana ya ka nu ku ka jingpule ka jong u bat u snau thu ru ba sisen ga sngi un se rap yu pa u jong u richan ban kentu shu ya ga kam ka jong u pa u jong u nangta ka amanda kala tingsan kum ka ding hala ka jong ka kam ka jongka badbala lapru ye ka sur ka jongka kum ka ta ka nong tho khubor kala sna ru ye ki jing tho article kata ka long banyale ye ka jingmot ka jongka bat kale shimta ha ka jing ya tainia bat kala penpau nadu ka donut ka jongka ha ka we ka janmit ha ka jingbam jamit ka jongka kala ra ye ka dur khmat ka jongka da ka jing snus kham ka bajam da ki kintin ki ba don bor kalong nala hab ban pendon kam ye ka jingmot ka jonga ban yale ye kini ki jingsi sha baro kumta ki khmat jong urichat da ka ba jam bad ka jingsngo sarong ula pek shaka khon jonga ula kran da ka sur ka ba jam pen khi ye ka perthai da u khulom u jongphi bat kini ki jingkran ki jong u ki la bot ru ye ki kumta kini ki sipara kim sham la khuslai satia
kila nang san bat kila nang yaru ke jingmut jing perkhan bat man haba ki yo shuti ki juan phairu seying kumta u Richard daki kentin ki baskam uju penken mauru yeki ba kaspa kadai tang kata ka kenjatiar kabangi ngila ban pendon kam yeka Henry kam syam ladai setia ka pan sengat namar kata pendon kam yaka ban pei om ban penjat yaka bat ha ke jinglong ke jarjar u kola ula kular saladi ba un pendon kam kat bala kumno ba un tip bat un snothu om tang ban yada yaka jingdu lani yaka hima Henry ula kut jingmut bun ya rap ya ki tu ki khna ki bala im kumba mau menshwa ula im ha ke we ka step jong ka sngi ningkong u Richard ula khot yu kola ha ka office ka jong u ha ka ba ula pendan kam da ka dur khmat ka balong jai jai ka jong u bat i kumba udon ka nu ko du ka jing snosi ha ka jing im ka jong u kiladon ki kot ki slag balong khoru khoram ha ka mitre kam ka jong u ka kontrak ka lakut bat ki don ki number ki bala roj pelun da ki daksau kola u Richard ulaong da ka sur ka bakhya kaladon ka ai ka jingbakla hapo jong ka de ka company ba ka jingete kontrak kala kutna batman ka por ngi jupun biang ha ya gani Henry balai ka ne pat kala jereng khat ha ka de ka khlmat ka bakhadu kumta ngi don kam banwat ya ka jingtip yo le se don manu re mano ki bala syukor yangi u kola ulapan he ya ki khmat ki jong u mano bala syukor ya phi papa u Richard ulapai de ka jingjelu kadai na kata kadau ngi don kam ban wat ya gani ulong bat ngadon ru ya ke jingnej ba phila ban ya rap ya nga ya gani ka benta ka don kam bat kita ki kintin ki lashon ha ke jingmut jong ukola udang dei tang u khna pule hapo jong ka wei ka school ba kumta udang bun kam tang ban pendep ik ba bun ki jing tho bat ban tho ru ya ka exam kumta ka sur jong u Richard ha ka de ka kamra ba kam semla don kanu ka jing artatin bat kane kam semla dei tang ka ka jing tinju ka ba julong barbor Henry ka long ka sinjam ka ban ningkong ha ka jing shisha ba un sim ya ka jing kit klik kumta ha kata kata yo ulas dang ban trei tam ya kata ka por ka ba u ula ai man la ka por ya kata ka kam ka jong u bat ula penlong ya ka jingelang ya baro kita ki nong trei ki jong u bat hangta ula pek ya ka wei pa ka dur khmat jong ki nong trei ki jong u nangta u kola pat ula pule ya ki kot ki sla ki jong u baro simit ha kata ka mit ula pek ya ka jingya jong ka wei pa ka bala ja no jong kata ka kam ka jong u pa u jong u kumta ki khmat ki banap ki jong u ya ki ba u la sha hi kai de ki ba bon teli ki snam ba un im ha ki surak bat u la yu i ya ki a ba ro ya ga ba u manager jong u pa u jong u la le kumta hang ni u la ithu ba ka don ka a ga ba phla man ka por u la penti kna lingba jong kita ki kot ki sla u ba la le da u ta u wei u manager u ba he du u jong u batang khendiat sngi kita ki jingele ki jong u ki la poi ba kita ki jing subas new baro menta ulala ban pen shisha dalade ba ha ka wei ka janmit kat ba udang pek ya kita ki kot ki sla baro hapo jong kata ka office ka basuda ha ga ba u kola ula pen kala ya kata ka email ki ba u ula buri hangta ka jing tho ka bari ka pen scam ya ka jing suba ka jong u kumta ula labba u nong set kala syam la dei satia uta u nong trei u badang rip Henry u dei u breu ya ga ba u Richard ula syania de ki babon tulikisnam bat u kolaru ula pek saja na kata ka laptop ka jong u ki khmat ki jong u ki la pek ya kata ka screen jong ga ni ka laptop bat kini ki long ki sakhi ki ba shai bha ba kane ka email kala sema download ye ki jing shisha baro kumta ka shadam ka jong u kala jangan haba ulala ban pen shisha ye kini ki a baro ba kini ki kam ki beri ki la ban penjat ye ka company ka jong u kpa u jong u bat uteba une ubru la satia ban buri ye kini bat ki jing shisha menta baro ki la pau sabar kumta ha ka ta ka step ka babot ulalik ban rung ha ka office jong u Richard kasur ke jong u ka long ka bajam watla ka donut ke jong u ka tit stat kat nu kat nuru da ka ba ula ong ba papa ula kren da ka jinglong ka baskam bat ula say ya ka ta ka kot bat ula ai ha ukpa jong u sim ka ne ngalalap ya ubru ubara syukor yangi kumta u Richard ru ula skan ya ka kot da ka jingbitar lap hangta ha ka ba ki khmat ki jong u kila dum namar jong ka ne ka jing syukor ka bakrau Henry wat la taru suki ula pen pau ya ka jinglong ka jai ka jong u nangta u phai se ukola bat ulong
kun jonga ula kuran de sur ke bajam philale khampalat ban ye ka ei ke banga ngala ong ye phi kumta philayada yangi bat kane ke de sin ke baning kong ya ke ba ukola ba ula pensisa ba wat ya la deru umla ban tib ba kumno ula ban le ya ke bakat kane ke kam badairu nadu nangne ula long uta unong yalam jong kane ke Lawson company namar kadai ke jingeda ke jong u kapla penlong byang ya kane ke company bakan ya byang sechisun pan kumta ki por ki ya kane ke company jo Lawson kala nang kraw shushu om tang haga kam khai hanrei haga kam isen a ka jaka ya kendu jong kane ke jaka pule taladap da ki rong ki bi tenat bat da ke jingkeman sudah ki bahaying hasam gela pendap ya ki jaga shong ki khna ki bla pendap ya ke jingpule kila phong ye ki jan bat ka tupia haga khli ke jongki kila yang de ke jingkhnyu hangta bat ki kamera kila phalang kum ki khlur ki batingsan haga por minmet bat haga benta ga shakmadu u Richard Lawson ula shong hangta ka khmat ke jong u kala phalang de ke jingsno sarang ba kani ka sngi kam shamra de tang ke ka sngi jong ki ta ga dab ban pule hanrei ka de ka sngi jong ki armut ki khon jong u Lawson kin sa jam ya ka wi pat ka linnong ga thmai ha ki sngi jong ka jing im ga jong ki haba ka sur jong u nong pen bana ga la sawa hangta bad la yo sngo bo la ong ba u kola Lawson u dei u ban ningkong du ha ka honors jong ka business and management haba ro ka we jong ga ka school ba kumta ka ta ka hol sipor ka la snap jar hangta kumta ukola ulaya sha ka ta ka state da ka jing sngows kham bat ka donut ka jong u ka la kende haba u shim ya ka ta ka certificate ha ga kti ka jong u bat day ha ka ba kum ka ta ka khlemat ula ken mau ya ka tu ka mit ka ba u ula shat hatrai jong ka ta ka jingking namar ka jing than tang ba un im yeladi kumta ka ta ka ji pasyo high school bat ka ta ka jing pulut por ka chu ha ka ba kumno ban pulekot ka wei pa ka wei ka jing e ka yalam yu ha ka ba kum ka ka khlipmat jong ka buram bat tang hadin kata lakhot saya ka kerteng jong ka amanda kala kiu da ka jing itanan bat ka sni do ka jong ka la tingsan ha ka ta ka jing sai bat kala yok pdang ya ka ta ka kerdan ka jong ka haga mass and communication bat ka jing skap jar ka ba shipor ka la jiabyang ha ka ta ka kamera namar ba hadin jong ukola ka but sa ka amanda ban shim ya ka ka khusnam hapo jong ga ka school ba kani ka long kum ki ta ki artli ki tudu jong ka ta ka ju ka jiathu khana ka bala shnalang nang ta ka la wan ka jingkman ka ba kraw na ka ta ka program kum ta ki la khot je ukola bon ai jingkran halor jong ka jingyo ka jong u ya ka ta ka kerdan ka ba hakmat du hapo jong ga ka school ba kumta ula lek bek bek sha ka ni ka jaka ka ba u de ban ai jingkran haringkat ka jain bat ka tupia ka ba u phang ki khmat ki jong u ki long ga baskham shisin ulas dang ngalalong tang unong shat ha ki surak ban yale persa ye ka jingthan ha ka khpo ka jonga shisin kapara ka jonga kala shong ha ka jinglong ka ba jar jar kadon ye ka jingshapting haba ka yu i yano hanrei mentapat baro arngut ngidon hangni namar ba ka jingik kala lap yangi bat kum juru ka ying ka don ye ka jingek hangi namar ba ka jingkerman kan om pendu yangi bat kane kam samla dei tang ka jingjop ka jonga hanrei ka dei ka jingjop ka jongi nga IT ya ka ha wei pa wei ukhna ubala ju sngo bangala klat ye u wat nom sngo si kala shai ka jongphi ka dei ka ba kham phrnai ban ye ka ba minnin kumta ka ta ka hol baro ka wei kala snapjar bat hadin ka ta kala sawa de ka jing thapti ha baro ka ta ka hol don katto katne ki kimi ki khpa ki bala nyat ye ki umat na ki khmat ki jongki bat don ru katto katne ki bala thap kumba ki khti ki jongki ki pang ban thap kumta ki khmat jong Richard ki la phai sata da ka jing pasyo da ka sur ka khnyo bat da ka jing sngo sorong da ka bolo ong ba utai udai ukhun ujonga bat hajan jong u ka amanda ka la phu samrkhi da ka jingkman ka balong kham palat ban ye ka nu ka jingshai ha ka nu ka kamra bat ha ka ta ka janmit ka ne ka ying pakidolan jong ka Lawson kala pendap da ka jing lekman bat ka ta ka kpar ka la thaba da ki rong ki babunjan ka jingtam ka la dap ya ka ta ka jaka bat baro kinong syak khot sngo bha kila ai khublei ya kini ki arngut ki bla pendap ye ka kerdan ka jongki u Richard ulara ye ka glass ka jong u da ka sur ka basngos kham
bada ka jing sngo sarang kine ki long ki khun jonga long phidei ka jing bei pisa ka kraw tam ka jonga om da ka spa henry da ka jing i kola philapin shisha ba ka bor kala ban kiu sha ka jingele amanda phin haban pen i ka jing silur ba kala ban phu ha ka jinglong ka jar jar kumta ha ka ju ka por phi pen kan mau yangi ba ka spa ka ba shisha kam sham la dei ka jing ru spa ha ka spa ka ba kunja par thai henry ha ka jinglong satar ka jinglong biang por bat ka jinglong ka basbon bat kita ki nongwan sngoba kila ai khublei kila rukhi bat kila shat hangta hapo jong kata per ha ka jingting shan jong kata ka sun benang ha senda ukola bat ka amanda kila yang ha ka jinglong ka jar jar kila pitru ye kita ki rong ka bi internet ki badon saudong jongki bat ukola ulo ong ba ngila wan sha jingai ba nang ni ka amanda kala phu samrkhi de ka jingting shan bat kala jubab da ka sur ka bajam kane ka de tang ka jingsdang ye ka lintiya ke jongi hagaba une ukhna shisin udai tang unong shat ha ki surak bat ka khna ga ba shong ha ga jinglong ga ba jar jar bat menta ki yang hangne kum kita ki ladu kum shipara ki bala pendap ya ki jingpule bat ki lasdang ban jam de ka jingshilur sha ga ta ka lawei ga ba pernai kum ta hadin jong ga ta ka jingle kman ya ga ta ka jing pendap ya ka jingpule jogri ki arngut ki shipara kum ta ka jingem ka jongki ka lasdang ban pli sai ko wei pat ka lenang u kola menta desu tang ukhun jong u lausan Henry unsa kelalong kum uwei ni ki nong troy hapo jong u Richard Lawson man laga step hala u yaj ha ga ka kamera ka ba dap tang da ki yit suda ka ba long ru ka office jong ga Lawson group haba ura hakti dei tang ya ki kat ki batmai Henry ya ki jingmut ki batmai kumta u Richard ru ulayo sngo ya ka jing start ka jong u ha ga ba ulayo ha ki ba bon ki snam ha ga school ba ka jong u ha ga ba u kola ula wanra ya ki rukom troikam ki ba thamai bat ya ki buj troikam ki ba nap ki jong u bat ha ga ju ka por ulaya soi ru ya ka contract da ga jing thmu ban sedang ya ki jing troi ki ba thamai bat ban ya kendu ru bat ki parlok ki jong ki u Richard ula dap da ka jing sngo sarong haba u yu i ya ga ni ka buj troikam ka ba wanra da u kola kumta da ka jing sngo skam bad da ka jing sngo red ka ba u ula depan hikai hu kola kumta ka kut bas kham jong u Lawson ka lasdang ban skam byang ki tnak trekam ki bathmai ki lasdang ban plibyang ki jing penlut ki bathmai ki lasdang ban sei so byang bat ki bru ki pasyo ban ong ba ukpa bat ukhun kim sham la sange satya namar ka jingdon jo kola ka kam khayi hapo jong u ka lasdang ban bun man ka senjam ka ba u ushim u Richard u pen shisha ba om tang ba u neukhna ula shat tang ba unyo ya ga bam ba unim menta ula long sendon u nong te bat u nong yalam bat uni u khun ba marwei u jong u un ha ban te ya ga lawei na ga ba ga bateng ga jong u hanrei ga lintia jong u kola kam sem la kut tang ha ga wei ga kamra ba dai ga jingker khu jong u Richard ula sdang sa ya ga wei pat ga mission ga ba thmai ga jong u kumta na u khna surak sha u khlur u bating shan kumta ula seng ya ka wei ka jakan na ka banbu ya ki khna surak kumta ula penlut ya ka bor ka jong u bat ya ka por ka jong u bat ula tracy tom da ka donut jong u baro kumta ula te ya ka wei ka ying bat hangta ula pendap ya ka bam bat ka ba kham kong san hangta ka long ba u ai ya ki khna ya ka jinghikai bat ka jingkerman bat ha ka ta ka sngi ka ba upli ya ka ying kane ka kamra ka la dap tang da ki khna ka ba phong ya ki jan ki ba jat ha ka ba ka khmat ka jongki ka dap da ka jingting ba da ka jing sngo bom tikna ya ladi kumta u kola ula yang hapdeng jongki om da ka riam ka ba itanat hanrai da ki jan ki ba suk ban penya dei bat ki kumta u kwa ya ki ba ken pe u ba ma uru ula long teng kum ba long ma ki kumta ula ong ba shisen ngala long kum ba long ma phi hi ula kren da ka sur ka ba jam kata ka di ka sur ka la sawa na u uong nga thya hapo jong ki jingking man ka por nga krong na ka mata kumno bangan yo ban bam bat haba ngala thangan palat nga ju shat yeladi khnang bangan job ya kata ka jingthan ka jonga nga tip ya ka ei ka banga yo snow
ya ka ka bangam la ban yu i Henry hang ne menta bangam sem le yu i yano Henry nga yu i phi ba phi don ye ka jing i ba nadu ka ne ka sngi phi phila don ye ka ne ka ying bat ki ne ki khna gila pe che u da ka jing snap jar bat hadin ka ta suki jai kala don ka jing thap kti jo ki katto ka ne ki jaka ke bala sawa hapo jong ka kamera bat uwei po uwei ke le thap kti lang baro hangta bat ka ta ka sur kala sawa kum ka jing ai khublai hapo jong ka ta ka kamera bat ka ne ka sen ka baning kong ha ka ba ka dur khmat jong ki khna kila yo ye ka ka bat mai lingba ka jingkerman bat ha ka ta ka por hapo jong ka ying kila labba lada banchna ye ki kamera class ya ka bam on ai man la sngi ka jing ya shat ye kaman kala long hangta ha phlau ha ringkat bat ka jing yor ki khna ha ga ba shisen kila long ki nong krong ha ka jing thaba jo ki jing shai ha surap menta kila ra ye ki kti ki jong ki ha ki linnong jong ki kan kumno kila nang ban pule bat ban tho uwei ukhna ret ula bat ye ka sopti jong ukola ha ka wei ka shiteng sngi bat ula ong sar ngala ban long kuma phi ha ka wei ka sngi bat ukola ula dam sapo ula phu samrkhi de ka jingkaman phen salong uba kham kraw ban yanga namar om dei ba phi ya tang marwei kumba nga ngala yak menchwa bat ka aman daru kala don hangni kumta kala pendon kam ban ai sngop ha sha ka ne ka ying da ki kintin jong ka jing ai mensim bat lingba jong ka kala tho ye ki article ki don bor bat kala sam ye ka jethu khana shaphang jong ki khna bat kala kran hapo jong ki school bat ki jing ile kai bat ka ne ka jing trei ka jong ka kala long kum ka jing kershan bat ka jing pli ya ka jing khang ka bathmai kumta na ka por se ka por ka amanda kala ra ye ka mat kum ka ta ka nong tho kut khubor ha ka leng saudong jong ka purthai kumta ye ka kerteng ka jong ka la bana wat shabar jong ka ta ka nong ba ru compare wat la kat no ka jangai Henry ki kintin ki jong ka pat barabor ki wan ra ye ka ta ka jing sno jan ya ka ne ka jakari ya ki khna ki ba khlam ying khlam sam kumta lingba ka jingdon ka jong ka ki babun ki khna surok ki la kala kum ki khlor ha ka ne ka jakari khun swat ka ba ukola ulashna bat ka ne kala ai men sim bat ka ai jingkerman ru ye ka purthai situlup ukola ru dalade udon ye ka jingpni dei ka jan bha bat ka ne ka jakari khun swat ka ba u na dab banchna bat om tangata ukola ula kala long unong yalam ubadon burom ha ka kam khayi ka jong u bat man ka por u yutrei bha hasanda bat u richard ban pen he shu ya ka kin hun jong u lausan kat ba ula pendon kampat ye ka jing job jong u lingba ka bor jong ka ne ka jakari ye ki khun swat ha ga ba shisin ula long unong shat tang ba un lait na ka jing than jo ka po menta pat ula bante bat pelat im ye ki bat ka kirteng ka jong u menta kala kala long kum ka dak jong ka jinglong satar bat ka jingkerman ringkat ukola bat ka amanda kila kit ya ka jingdo bat ye ka jingsa jong ka lawe jong ka ne ka jakari khunswat batang ka we ka long ba kidon ye ka ta ka jingyo i jingai ba lingba jong ka jingdon jong ka ne ka jakari ki khunswat ka penlong ya ki tu ki khna ki bomdon kmi ki bomdon kpa ba gila ban shong hapo jong ka ne ka ying u richard menta ulas dang ban teman ula shong ha ga ka kper kat baudang pe ki khun ki jong u ka donut ka jong u ka dap da ka jingsngo sarang ki khmat jong u ki dap da ka jingsuk kumta ula khot ye ki sajan e bada ka sur ka bajam bat ula ong ba nadu ba ka kmi ka jong phi ka layap kumta ula sedang ka sur ka jong u ka la khnyu da ka jingkan mau kumta ngala nang perkhat ba ka ne ka perthai ka jong a ka la kut hanrei lingba ka jingdon jong ka amanda ka la penlong yanga bangan yo ban ring bat pen hier man simpat sa shisin bat lingba jong phi ublei ula ayanga sa ye ukola bat uni ude ukhun ublala ban penkhya ya ka khun jong a ba kan la ban rukhi biang kumta ka amanda ka la tur sajan bat ki khmat ki jong ka la tingshain da ki ummat papa phila ai ka jingshane hangi ba kane ka perthai kam semla don ka nu ku ka jing ardatin kumta ukola ru uladam kho siu hajan jong u da ka jing sngus kham ka sur ka jong u hanrai ka jingkren ka jong u ka badon ru ya ka ta ka jingkta papa ka ei ka bangadon baro yakine baro ngalale na ka banta jongphi phila ai anga ya ka kerteng ya ka ying bat ya ka lawe bat nga kular bangan kit ya ka pateng ka jongphi nangne sakmat ba ka kerteng lauson kam semla dei tang ka ta ka nam ka burom jong ka spa hanrei on tip ya ka kerteng jong ka da ka jing i kumta u richard ulaphu samrkhi ki khmat ki jong u kila dap tang de ki umat bat ki kti ki jong u ula bat yu kola bat ya ka amanda kumta ula ong ba ka kam jonga baro ngala dabban le kumta kumno ban yada ya ka burom ju ka yingasam ka shong happy om da ka ying paki dulan lani da ka spa
Hanrai lingba ka jingim ka ba phi le yakendu bat ha ka ta ka janmit ha ka ta ka per lingba jong ka jingbe jong kal air ya kita ki ding ki badan saudong jong ki ka amanda kendit kala yang bat kala rkhi lingba ki ummat ki jong ka bat kala ong banang ni sakmat kane ka per kam shamla dei tang ka ta ka per Hanrai kane kan dei ka we ni ki kot ki ban tho ye ki jinga thu khana ki ba khrau ha ka we pa ka we ka jingurkhi ha ka we pa ka we ka por bangi jau mat Hagaway pagaway ka por ka bangingisan. On sa tho hagani ka kot ka balong ka ni ka per ka jongi. Baro laingut hangta ki lirki. Bat ki layang no nang ta da ka jingkan mau. Bat ukola ulas dang ban syat hangta malumala halor jong uta uplang. Bat ka amandaru kala thapkti da ka jingrwai ka jongka. Bat u Richard ula penki kijat suki jai hangta. Bat ka ni ka jing paki dulan menta kala sawa da ka jingpu samrki. Bat da ka jing ik. Kunta ha ka ta ka klipmat. Ka ka baladap bat ka menta kilia tu lang ha kata ka ju ka por ba u khna u bom sem la don ye ki jan kinap ki jong u bat ka ni ka khna ka bala yap siliang bat u kpa u ba shisen u baladap da ka jing sngosi na ka benta jong ka ni ka longying longsam la te ya ka om da ka snam om da ka jingjit lani da ka jingknya bat da ka jing i ha ka wi ka sngi ka la don ka jing interview ha ka live tv ha ka ba ki nong tho kot khubor ke lar khi ben u kola u la sha kali jingkli bat u le pen phai nia ha ba ki la kali jingkli u shaphang jong ka to ka jaga rui khun swet ka jong u ba ka khambun ka jing pen bana pai ba ban ye ka jing sha kata nang ta sa ka wi pat ka jingkli ka long ba ha to u la long si sha u ta u khna surok u ba le lam ye ki para khna bat kumno u kola u la jubab ye ki kumta ki babun ki badan hangta ke la ap ye ka ta ka jubab ka jong u la kumno un jubab bat ka amandaru kala syong hajan hangta kikti ki jongka ke lia bedlang da ka jing sngosi Hanrai ukola pat da ka sur ka ba jai jai bat da ka jinglong ka baskam da ka ba jubaba ula ong ngas ngotho ya ka jing ar tatin ka jongki Hanrai ngam syam la yalam da ka kerteng lani da ka spa ngayalam da ka jinglap ka jonga namar ngaru ngalalong ukhna surok ngas ngotho hadu katnu ka jingtngan ka don kai ka jingmot ban thia hatrai jong ka jingking kai ka jingmot ban long uta ubom yu ea nagata ka daw ngi don kam ya ka ni ka foundation ba kam syam la dei satia ka project bat ka ni ka dei ka jingtre ha ka jingim ka junga ladaki ki beradap ki penlong yanga ba kimlong ki babyang ha ki katto ka ni ki khmat jong ki bru te kan long ru kumta Hanrai mentapat ki khmat jong ki khna haba ki don ye ka jingbam ka jinghikai bat ka jingkerman kumta ki por ki beladap ki jongaru ki long kumju bat kani kabla penlong yanga bang haban penkhre ye kani kumta kata ka kamra baro kala snabjar kumta suki ka jingsawa kala sedang banmi ki khmat jong ka amanda ki ladap tang de ki ummat bat u Richard pat udang pe ya kani ka television live napo jong ka ying ka jong u bat da ka jingsgo sorong ulaong utai udei ukhun jonga bat ha kata ka sngi kata ka nongba kala sngotu ba u kola lawson syam ladei tang kata ka kerteng kabala wanra ban shooting khun yu Hanrai ulalong unong yalam ubala mat ye ki babun ba ki jinge haba ki snam ki yaj u kola ru ulanang san bat kane ka foundation ka jong uru kala sedang ban pau bha kumta ka khubor kala wan ha ga ka jing paki dulan ukpa bakha yu ula janyap u kola ula artatin haba u kenmau ye ka jingpang bat ye ka jing ino no ka jong u bat kane kala sakut hau ka amanda kala kta ye ki kti ki jong u ko himen jonga ka jingmap kamde ka jingle tang sisin bat bunsin ka dei ka lindian khi lek ban ye kendu bat u kumta u kola ula rung ha kata ka kamra jo ka hospital gebrit bat kata ka kamra kala dap tang de ki dawai desin bat hangta ula babe bat ha kata ka jingthya ula thya uta ubru ubala ino ye u shisin da ka jingthmu ban peniap thangan ye u usnyu jong u ula le kamet jong u kala krau karukom ban ring bat pen hirman sim kala long ka batolot bha kumta haba yo i yo kola ka sintur ka jong u kala khnyo khon jonga ula pasiao ngala le ben ye phi ngam don bangan a ye phi Hanrai tang ka jing sngosi Hanrai watla ka taru lada phila snobha ban map yanga haswa bangan likno nagani ka purthai ki umat ki la jaw na ki khmat jong ukola slam ba ulayang hangta Hanrai la ban kren wat tang si kentinru kumta uyat bat uyang kham hajan
bat ulabat ya kita kiti ke baknyo jong une ubreu ngala haban kit ya ke bon ki jing la bon telikisnam ukola ula kran de ke sur ke jam hanrei wat la ka taru menta kasngi ngala jet ya ke rai ban map ya phi late da ke basuk bat kata ke jing peteng jong ke jing pang kala sange no hangta bat une uteman ula khap ye ki khmat suki jai bat ka deiru ke sin ke benengkong bagan long ka jing pai do not hagi sngi ju ke jing im ke jong u bat ula khap rip ya lagi jong ki khmat da ke jing su u kola ula mi na ka ta ka kamera da ka do not ke bakhya hanrei ula kham lai lut ban ye ke bu long menshwa ka amanda kala ap ye u shabar bat kala kedup ye u bat kala ong phila ai ha u ye ke jingja thai bat phi dalade phila ai ya ki jong ki thap nyang hadin jong ki snam kane ke jakari khunswat jong u lausan kalala ban penlong ye ki program ki bapher hapo jong kane ke jaka bat ula pen bana ban ai da ka scholarship ya ki di khna surak bat ula pen mi ru da ka phone lengba jong ke program kumta kane ka hall kala dap tang da ki khna kenthai bat ki khna shenrang haringkat bat ki uniform ke bkhoi bat ka dur khmat ka jongki ka tingsain de ka jingkerman bat ki nong thok kot khubor ru kila dap hapo jong ka ne ka ying ki nong krishan jong ka ne ka foundation ru ki shong hakmat jong ka ne ka kamera hanrei ki khmat jong ukola kila phai tang sha ki khna haba ula phai ha ka jingkren ka jong u kat ba udang yait ru ha ka ne ka rinsan bat ki don ru ki khap ki ba u ula sange ban kuran ula pek ya une wei u khna rit u bashong kham sha khmat ha ga ba u ula kan mau ye ka e ka jingkli ka jong u ye u sa chi sin ngali yu i byang ya une khna u bom don jan papli u bom sham la yu i a bat ula phu samrkhi de ka jinglong ka ba jai shi sin ngala prakhat ba ka je thu khna ju ka jing im ka jonga kala kut no hapo jong ka tu ka jingking ula ong hanrei u blei u don la ka jong ka plan ka jong u kumta ula ai yanga yu ukpa ubala jit yanga nangta ya ka para ga jonga kabala don ya ka jingek yanga bat ya ka longying longsam kabala hika yanga shaphang jong ka jingi bat kane ka long kham kraw buncha ban ya ka ta ka banga ngale kendu jinge bat menta ka met ngam kwa ban yu i ya kini ki khna hanrei nga yu i ya ki nong yalam ya ki ba phos new ya ki a bo kraw bat ye ki nong te ya ka lashai ka baskham bat nga kular ye phi ye kane kat ba nga dang im ba omdon wei ru khna na kane ka jakari khunswat ba uniyat marwei bat kane ka hol hangta ka la snap jar ka amanda ka la nyat ye ki umat ki jongka na ki khmat ki jongka namar ki kintin songsbai jong ukola bat karu kala long ba pun khre ban ya sam ye kane hakmat jong ga purthai situluk namar ba kadai kanong pathai khubor jong ka ta ka nong ba uri chat menta ula teman hanrei kam mensim ka jong u kadang samla bat kadang klan kumta ula penkhi yalaki kjat bat ula thap yalaki kti kham jam ban yaki weipat bat kini ki khna ru kila ai khublei lingba ka sur ka jongki bat kila perta tang ya ka wei ka kentin bat kata ka long ka jingkerman na ka benta ukola kam de shu shaphang jong ka jingim ne wat shaphang jong ka jingjob hanrei ka long ban thung ya ki simbai ki ban im palat ban ya uru ki simbai jong ka jinglong satar ka jingsbun bat ka jingi kumta u khna ubala shat shisin ban pen snap jar ya ka jingthan ka kpo jong u menta ula kelalong ubru ubala te ya ka wipat ka pateng bat ban pen snap jaru ya ka jingdu mensim bat ka jingdu jingkerman ka pateng om jong ka spa hanrei jong ka jingim ka bala pen kaladur teng ka pateng ka baru spa tam kam syam la syong ha ka jingdon jo ka spa lani ka nam bat ka buram hanrei ka dei ha ka jingi bat ka ta ka dei ka jingpen khya ka jingmap bat ka ba pen kala ya ka perthai u kola lawson shisin ulong u bomla ban yu i hanrei mentapat ula tingsan haman la ka jingim ka ba ula kta pat une ude uta u khna u ba shisin ula shat tang ba un im namar ka jingthan bat menta ula kelalong u bru u ba la ban shat bat u ba la ban ai ya ka jingkerman ya ki weipat kumta ka jingethu khana ka jong u kana kut no hangne hanrei ka jingshat ka jong u ka yai im sijunam kumta lada phi sngo ba ka jingethu khana ka don ye ka jingkta ye phi sngo bha ban like ye ka ni ka video
bad ba phenia sam lam ru ye ki wei ba kan tip ye kan ni ka ba long ka wei ni ki jihi kai ki ba don ye ka dor ka ba ram halor jong ka jing im jong u kola lawson kunta sashisin nga ai khuble ye phi ye ka jing yai sha jo phi hadu ka ba kut jong kan ni ka video khuble shibun tat hadu pi kan du ha ga wei pat ka video